wan hangi kung shipara snok tilang kawe shitiling in your tray that Jisuan Nabau bleu eat kata ka pertai kat bau aitino ilo kon ba kamarwe bau we ubang hau unam jot show henry unyo ya ga gm ka bam jikot yonis lai khatrio kani ga khot ka dei ka khot ya ga ba ki ba bon ki kristan ki la lendet nganget ma pi ki ba snap ru nganget la lendet ni ga khot fila just snow ya ka ba nganget na do Sunday school ha pi late men shwa ka ha por bi dan khna ni wal ki khna mentaru ki la lendet ya kata ga khot na ba blei u it kata ka pertai kat ba la aitino ilo kon ba kamarwe we ba nget u unam jot show an rai unyo ya ga jingem ka bam chikot ladang you snap da ka bakin jado ka kut no tang kata andai ladang irung sya kata ka bakin jaman sim kadon ka revelation ka ba crowd Haduh kata ya ga ne ga dekat ya ba won ki break you play ba ki la lendet ya ka andai haba persyang ban snau tho ya ka klam snau tho ya ga ai ru kan khot ka ban kong Nani kata ka lain ke beneng kong naba u blei ula iet kata ya ka pertai. U blei ula iet kata haba ong kata Haduh katno tharai. Shisha. Lada don ukulam bantho nganget unum don kasia kabala bantho nani kabala bandap bantho ya ka jing iet ke jong blei. Kadon ko ke jing rai ke ba ong lada kasia ka longkat ka duriau ru. Lada kata kasia ka dap kat ka duriau ru hanrei kata kasia ka nomla bandap bantho syapang ka jing iet ke jong blei unum dan kano ka kot sada jong kani ke perthai ka bala bandap haba tho ye kata ka jing iet ke jong blei nabau blei it kata ya ka perthai bat haba ong kata ya ka perthai ha ka perthai mano badan kam dei ka perthai ka bathli hanrei ha kata ka perthai dan mapi U blei u it kata ya pi. U it kata ya pi ong ketin ke jong blei. Balada pi rung sya kata ka perthai u genjaman sim ba fin snot ho ya kata do men sim ke jing pen pa fin i Haduh katno bo blei u it ya pi. Bat kan pen i thu ya pi. Ba u ni u ba crown na ge ba crown u nong pelong ya ka perthai. Ulang tau ya ka perthai uba krau uba khoi u it palat ya pi u it yang ni de ki ai ni de tang ka dau bertha ni de tang ka ta ken ka pui ba ki breu ki ba ngop aga pop ba ki nong pop na ki nong pop tam kadon ta kui jing rai ka ba ong ya ngaru ba tengit ko ma o wei tau dakat alor keding pena kam dan dia per ru em yang ni bat you tu dakat alor keding pena rei wala dangila tengit kataru wala dangila jabok kataru wala dangila pop Haduh kataru henry ke jing it ke jong blei ka kam krau ban ya kata ke jing tengit ke jongi ke jing it ke jong blei ka kam krau ban ya kata ka pop ke bangingi le ne kata ka pop ke bangingi dan kata it yang ni bagam dan kano kabala ban penyaklat yang ni naga jing it ke jong blei kata kalau ke jing it ke jong blei bo blei it kata ya pi la judan try bo it kata ya pi ba bo blei it kata mdei tang bu shu it baka babel ka ong hang ni la dangi puli ke thi ke ban kong u yanis kanong balai kani ke khot ka ba khat pra ka ong ku kon have what I bangini it tang daga ketien hiram ne dau thli hinrei ha ke jingle bar ha ke jing shisha ketien ke joble ka pun kan ma ngi hang ni ka ong bangim dei ban it tang daga ketien ne tang dau thli hinrei ha ke jingle ba ke jing sha namar ka ta ke jingle ka dei ka bau blei ule bau blei shim la it tang daga ketien ne thli jang bau chu it kat daga ta bon chu thiang tang daga ketien kidan ki breu ni ki sngi ki ba chu thiang tang daga ketien rồi blei long u breu bo lam ler u blei la it kata u it kata ya ka perthai ya ka la it dan daga ketien ni daga ta ka thli ki jang u and la it daga kam daga chingle u it kata kat la itino ilo jong kun habu it plang u ai
Uai ya kata ka ba koridor tam. Uai lau jong khon jong naga banta ka jingknya. Lakan mau ni ka por yu Abraham. Abraham udan khon marway jong we lam usha tau luom moraya but ba bleu am man IT no lau jong khon jong ngangai ka no ka pang ka do nut ka jong Abraham. Hoi ini ki ayom kila janwan ka pen kan mau ngi ba bleu pa lau jong khon jo usha ni ka perthai. Pitrai ha ka sngi ka ba ku pau pa lau jong khon jo ni ka perthai. Pitrai ba bleu komen. Pitrai ka do nut jo kampat. Namar upa ilo jong khon dei ba unshuan ban im ka jing im ka ba saho ka jing im ka ba paho ne ka jing im ka ba sok nre upa ilo jong khon jong ban wan ban sha ya ka jing jin jar ban safa ban sha ya ka jing jin jar ban sha ya ka jing ya ka jing pen stom Haduh ba unda IT no ilo jong ka jing im ka ta ka dei ka jing le ka jong blai ban ngai Habo bleu pa lo jong khon ngai ka donot ka jong pa ka pat. Uno pa wala ba ni lo jong khon ba un sha pen yap le ne ba un sha pen stam le ne ba un sha le ben ngai unum dan wei ru pa. Ko bala ban sha ban yo I plen ba u khon jong ba un pen stam de gi breu ban pen len khut de gi breu ban pen le ran ban thiu dan. Roi pa na maru I kata. Namar bu iet u IT na. Keng do na baro. Namar ba u iet palat yang nga ba dia fi. Baru iet kata yang nga ba dia fi u IT na ilo jong khon. Bala kamar we. Ba u blei upun ya ka jing iet upun ha ka men siem. Ba u iet kata upun ha ka men siem. Ya ka jing iet la pun ha ka men siem. Bat ha bala pun. U blei u ai ya kata laka ya kata ka jing iet. Na u blei da ka ktien ka jong blei. Laka u na ka donot. Bala ai yau dau khon jong u Jesus Christ. U Jesus balang uktien jong blai. Uktien ti lawan man long do. Ba lawan naga jing long blai sya jing long breu. Naga buram sya kata ka baja buram. Naga jing ruspa sya jing long dok. Naga ta ka bor sya kata ka jing long telat. U IT na. Baru Jesus uktien jong blai. Laka long kumta. Berwan siya ni kapertay. Uwan kum ubriyo. Ban kren ya kaktin blay. Namaru blay wang kambit syu yang atang masyukren daga kaktin ringan le daga kam. Ya kabangan pa ilaw jong kon. Ya kaba findiyo itat ya u. Ya kata ka buram. Ka jong kabakat ka buram. Kabadapru daga jingay bat daga jingsi siya ang kaktin ka jong blay. Blei u iet upa baru ai senan da ka bagi la ban yu I da ka bagi la ban kata ken yu baru ai bagi yu I ka jing ke jong blei ndai tang da ka ktien ndai tang da thdi ban yu I ka jing ha ka ding phna kum no bo chisu ha ban kieu ha ka ding phna ban yu I ka jing ke jong blei ya ka ba trai u IT lo jong ka jing ke jong man long tau lang knya na ka ban ta ka pop jong ka pertai Habadan ka pop dat kami ke jing kenya. Tadi ndak kiniam barok ki sungtho ya kata ki hable ya ke jing kenya na kasnam sya kasnam. Kanang ba kasnam jong tegi merat kan syutap ya kata ka pop kasang. Ana kasnam jong jisu kam dai ka syutap. Kasnam jong jisu ka ban coach nan par. Kasnam ka jong jisu kam dai kum kata ka basyu siu EMI tok shitok man lausnam khendiat pa khendiat kasnam jogi mrat ka dai ka basiu long ko basiu ram basiu khendiat pa khendiat tok pa tok bakal balang siu kata nang dap kasut kat balang siu kata nang dap ram kat nang siu kata kanang kiu hau nyumat anda ka dai tang kasnam ka jong jisu ka bau siu shis siu Kaba open court she sen pen court. But open court not she sen pen court. Ya kata ka jinglong marau ke jong brio. Nakapop. But way banget hau jisu laka long hok. Way banget hau tang ban shu nget. Ban shu nget. Way banget hau un jat shu baka day kata ka Khubor ka kemen ha ka sngi. Bu trai ai ka gospel. Ai ka ni ka gospel. Na kwa an puli ka ni ka kat kan dia ka ni ka por.
Wei Petros kalnong basau ka dekot ka banriu ka ong kumni. Namar na kabenta ka ni knang layalap ya ka gospel haki ba yapru. Ba on yo bishar yaki shisha kat ba kum ki briu ha ka do. Henry ba kinyo im kat kum U Blei ha ka mensim. Ka babel ka ong shisha layalap ya ka gospel haki ba yap. Kani ka gospel kawan na kabenta jongi ki bala yap. Namar ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap ngila day ban yap. Ngila day ban yap. Henry u Chris uwan man shim ya kata ka chaka ka jongi. U shim ya kata ka jingyap ka jongi da ka pa u yap. Yala de man pen em yang ikan. Badai ta ka gospel kam day ka basyuan man pen bhai ki briu ki basniu ka gospel kam day basyu penlong ya kita ki briu ki basniu bakin bha em ka gospel kawan man pen em ya ki briu ki balayap tadai ta umdan weiru bo pet angne da ka buram ya fi umdan weiru ubriu uba em ushu em tang ha ka do andre ka mensim udai uba yap namar lada film dan yu Chris bolong unong pen em fila yap pediang ya ke jing ke jong blai u ai ya unong pen em u Jesus Chris ba wei bang nget a u pin em nget se how Jesus balada fi nget ha u pinom chat shu la no pinom babil la no ro de fin yo ya ka jing em ka bam chikot kat ka ne ka offer kat ka ne ke jing tarwa ka ba kraw kat ka ne ke jing ai ke jong blai kat ya ka ne ke jing the ke jong ula the no buk ya ka jing ieit ke jong happy ula ieit haduh kata ula IT lo jong khon jong wei bang ngai hu nam chat sho kwa no fi ke ne ke sni ngai kat ba ka por ka dang dan lai alap in ke gospel hak ta ki ba yam ba ni ta kwa an puli ke ne fi jong blai ke ne ka por na ke shi ke ban kong Johannes ni ke long ba lai ke khot ba khat reu ko ong hakani ngi thu ya ta ka jing ieit na ba ula IT no ma ya la ka jing em na ka benta jongi i thu ya ta ka jing ieit ke jong trai ya ka ba ula IT no ya la ka jing em na ka benta jongi wei wala ban kam ieit ya pi komba u ieit u trai dan shu nga tharai mdan hiru ubala ban ieit ya fi komba u Blei ieit ya fi Blei ieit na mar fi de ki ba kordor palat ki jongo nagi jing tau baro ka bo Blei tau fitem udai tamu breu dia ka bo Blei yam udai nyau kordor palat na marula tau u ha ka dor ka jing seriem ka changu u Blei la tau i tieng ba pala ya pi u klem tau ya pi tang ban shu dep u klem tau ya pi tang ban shu penlong em uda tau ya pi ha ka dor ka jing seriem ka changu na mar filong ki khon ki changu ba nget ha ka ni ka sngi to ai ba hin pediang yu Blei u fin long sha ki khon ki jong ma nga ong fi ka pop ka penya klat fi no ne ku pa ka de tang snam ke jong chisu ka ba pen long biang ye fi ki khon ki jong Blei ka pop ka pen de kot ye ki jing dai hin rei ke jing yak ke jong chisu ka penya sno biang ye fi ba du Blei ta deng ta la fi don ba du chisu pi pediang ye u ba long unong penem pi yo ye ke jing em ka ba pam chikot pinom jot shu lano ro nganget fio jingkar khu leng ba kan ga jing kai ha kan ga sni ga bamanta de ta kat ba ga jing terwa kadang don kat ba ka offer kadang don pediang yo jisu pediang jisu kwa banong fi de bu hit plot de fi udang kro e pi do manta wang ale sa khon la sha yap manta jong pi pediang se yang a mara da pi pediang kata ga jing sha yap kan trekam kata ka snam ka bajau na ka ding phana kan trekam bagata ga bor ka bu try open dap ka ding phana kan trekam na ga jing em gi jong fi maka ding phana ga kran ga jing tim bo jisu la long batem kanang bagin long ki blak kar ku tala dangi ni nampat pediang yu try ka jing tim ka dang sa angi re bang la pediang yu try ni la pediang ke jing kar ku na u ula ba e ga jing tim bo the e ga jing kar ku Blei ha ga jing em ga jongi ba pediang yu na man ta ga sni fla lait na ga jing tim ba fla diang ga jing kar ku fla lait na ga jing yap pi pediang ga jing em pam chkat pediang kat ba pinang yo snow pediang kat ba pinang la ban pediang yo ba pidak kwa ban pediang ro
Ndalah poi kita kapor kam mentoi syo. Kat ba kapor kadang don pen kre. Kat ba kapor kadang don. Pen biang ye ledi. Nadong syadong kat ba kapor kadang don nganget putra shimlawan Haduh mentah. Dek se kadai nam ta jong pi na. Barum kwa ba pin ba be Haduh jok syabam chukot. Pinong ni ladang syu pediang la pediang man ka to la syu biang la ka pediang. Ladang syu nget la ka nget ka la biang la ka biang. Try kwa ya pi ba fin ba bi Haduh jok. Kwa ba nong fi. Haduh jok kadai ka belong very serious. Haduh jok kadai ka ba shisha. Haduh jok kadai shisha ka ba itriam. But U Blei U mishim la thai Haduh jok na ka banta jong pi. Na la thai Haduh jok nam tau syaitan biki angel ke jong u. Andai la fin pediang pi don lang ha ka liang ke jong u. Pada yang tahu nong saya kita kibah syak diang ke oh keting ke jong Blei. Kilet nak baru syaitan saya kita pong geding baru kita ki angel ke jong. Pediang you try. Tapi pediang you try pi don ha ke chingem. Tapi pediang pi don ha ke ching penrang. Maka babel ka ong kita. Ipulil nong balai khot lai pun reu no yanes ka. Utau banget hau khon udan ka chingem bam jikot. Utau banget hau khon udan ya ka chingem bam jikot. Henry utaken ubam ka ngu yau khon. Unom yo I ya ka jingem. Henry ka jing bitar U Blei ka ya isa halor jango. Ka snocial kay palat. Lada ka jing bitar ka jong Blei ka na isa halor jong fi. U Blei yung bitar ya fi Henry U bitar itu ka pop ka badan ha fi. Baru penjat no ka pop balada finang dana ka pop fin jat lang ba ka pop. Padeng ta kwa ba nong fi ka na ka sngi. Wat ai ba ka jing bitar ka jong Blei kan sa halor ka jing ka jong fi. Trau I palat ka por ka dang dan ka ong fi. Balai fin pediang no you try. Mentai naik up la shine la shisgi pediang no menta kat bau try udang cut ya fi. Kat bau try udang invite ya fi. Udang kat snow bai ya fi ong alise kon. Ka jing kang ka dang play ka lenti ka dang don. Pediang no. Wadon pelut kai ni ka por, wadon pen sep ai kai kat ni ka por ka ba kodon. Ya ka bau Blei Ukraine fi. Ngang ade tang utau ba shupen snow ya ka tin ka jong Blei. Hende ka ni ka ba mi na nga ka de nau Blei. Ukraine fi ong iet plat ko ni fi. Ngan kwa fin chat, ngam kwa fin ba be ngam kwa da le tu. Ba fin sakama, ba fin jenjar fin kordit ha ka pung ganding sebom chukot om chukot. Ngam kwa. Ngalap long ni ka ni ka lenti. Lang ba ukon changau Jesus Christ. Pediang ni ka ni ka lenti. Chisu de ka lenti. Udei ma u balong ka jing si sha ba ka jing MD. Pediang kat ba ka por ka dang dan. Pediang. Ina duai ka ni ka por. Ina duai. Pila man kap rep ik kamat jong fi. Pila man ra ik kti ka jong fi ka ni ka por ka dak. Ya ka ba. Pi sarandar de kamat jong Blei ni fi pendamil de kamat jong Blei. Ra ik kti ka jong ka dak ko ba pi pediang yu chisu. La long ka bala fi pila ben dam ha ki kha se ka jong fi ka ni ka por. Ini dua kan ka pon ngan share rap ya pi. Mereka ni ka di jing kren ka jong fi baru Blei. Ini dua. Ong tra Jesu. Nga pla bangalong unong pop u bakrao. Try nga songo ya ka jing iet ka jong me. Ba mela iet ya nga Haduh kata-kata. Ya ka ba me kloy ban yap na ka bantai chonga. Ha ka ting pana. Try nga pediang ya me ha ka ni ka sngi. Kumun nong peniem. Men map yang atrai. Sat yang ada kesnam ke jong me. Penlong kuhut yang aku trai. Ngasngongo. Bami iet palat yang bat mela peniem yang naduk mendaga sengi. Nganget ku trai. Nganget amen. Hakal teng Jesu. Amen. Pada filap pediang. Ya Jesu kena kesengi. La duai rengkat bat nga ya ka kerteng ke jong fi kan mau ke ni ka sngi la tho ha ka kitab jo ka chingem kata ka long ke jing krao ya ka ba Blei U le ya fi ba ya ka kerteng ke jong fi la tho ha ka kitab jo ka chingem la register fi man ta ka sngi ba to ai ba komunong shong jo ka beneng pin imru ha ka standard jo ka beneng sedang ban pulih ke ketien ke jong Blei sedang ban duai hau trai Jesu. Wala da fin pat smutu la da fin pat yo jing shai bah. Filang kwa ban tip shu. Pila ban phone ni number. Nginda snow it ya pila da pila ban wan sha ni ga center ga jong hang ni. Ha upon Nongthymmai Nongkhryiem. Ngidan hang ni naduk sngi ga ba ar haduk sngi sa jan jo ta yo.
ngidon hang ni bangi ai knang i kapor ke jungi bangi ni kendu ya pi bangi ni yok banyak keren bat pi ya bangi ni yok ya slok bat pi ngim kwa fin miss kat kani ka opportunity kat kani ka kabu ka bakrau ka kabu siar ngim kwa fin miss tak dau try unang kar khu ya fi wan diang chu e ka king jong blai ngi finang san finang rang ba finang long ka dau jong jing kar khu blai nang kar khu fi khu blai shipon amen